Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakajiyo ya ka jingdon kam bandon no ya la ka jong ka hon ban khmi bnya na ka banta kinong try master role ka jilla ka all Meghalaya Master Role Progressive Workers Union AMMRPWU haka khat khandai trek jillio arja arpun riu kalapen tip bantau no ya ka unit kinong try master role hasor shalong. Haba pentep ya kani syakilat pathai kubor Shillong Press Club uba Nazarius Scale Lanong Secretary Ulaong baga jingthau ya kani ka unit kalong ban pensok ya kinong try master role ki batray hagitanat baper ki office sarkar halor ki kamjong ki nolor kita ula pentep ru baga jingthau ya kani ka unit kanlong hak arpo artare gujlio arja arpun rio Hakasi National Darbar Hall Tingyuan hangli hakali sni meta ba ngikwa ban ai ya kata ka jing pentip sha man la wei pa wei master ubadon ha po Shillong ha ki department ba nakaliang jungi ngiladon ya kata ka jingut ban ki jingtmu ba ngin bo na ya unit hangni ha Shillong da kabagi la yarai bangin belong haka artrik jom mentau benai arjar arpo arpundriu ha Khasi National Darbar Hall hak por khadar baje te nang takdau ni kerpa ya ki master baru ki badan haki department baper bakin snowha ban pelaj yala ki jong ki por ban wan ban aimen sin na kabenta jongi ki nongyalam namar ba kumbangi layo i ba shakiwe pat ki district kiladon lala ki jong ki unit kiladon lagi jong ki hon makalong hapo nongpo unit kiladon ha makorwat unit kiladon ha penusla unit kiladon hanong stoy unit kiladon bat harilong karo berakawai kiladon ki kenhon ten takdaw ngiru ngisongde ba mangiru hangni Shillong ngin donno ya kita ki kenhon lani ke unit ka bangin ya long telilang kawai kum ki master kenapa ngila ban penpau yala ki jong ki jinya ki bamangi kendu hala ki jong ki department te nimdadon syukur tikai hendrai kadai tang kajingkar pa ba nakaliang joki master bakin sobha ban ailang ketiga mon ban poilang hakatai ka meeting kaban salong haka arpo artarik brand rio arhajar arpo rio ha Khasi National Darbar Hall hakpo khadar baje hoi ke shisha namar ba hilaya Nilai jalan talang batka on Meghalaya Progressive Workers Union haman lagi po Henry bandon pat kung kakenhon hangni Shillong padon isuyami na lalaki department ban simbel talang ha ki meeting jong ka on Meghalaya te takadaw kam dalong songkhia te ikwa ba nginyo hi laga jong ka unit lagi kakenhon banwan ban ya simbel talang batka on Meghalaya Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya